Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu newtar. Katkum ki khubor balayolum ka Kerala Police kum shibenta ban pensmo tho padba ya ka jingdon kam ban phong ya ka helmet labo ya ka video ha ka social media ban pen I ya uklor ya le kai jong ka Norway ba jong ka Manchester City u Erling Haaland ba ulanya ya ka thok da ka ba phong ya ka helmet ha ka video la tho safety first bat kani kala yo jingya ro bah nakipai ba jongkari kani ka video AI kala pen iru yo bolanya e ka thok ha ka surak ba ha Kerala ha ka balayu iru iki yeng ki badan ha ka te ka jella kumju ru ya ki ding solikor ha kani ka video la tho ru bau halan ula phong helmet pipat kumno balabo e ka dak jingkali